Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Chief Executive Member Jongga Jaintia Hills Autonomous District Council Uma Thambor Shiwat ulakantai war halor ke jingkeno jonggi MDC ke Bharatiya Janata Party ba udan khti ban penon kam baklai ke pisa jongga council ka ba arklor sanpolak tengka haga jingi kren bergilat patai kubor haga laitrik unaitung arjar arpo hanong ba Shillong Uma Thambor Shiwat ula ongru bagani ke jingkeno jonggi MDC ke BJP persyaya u kalong ke bemdon nongrim setia namar bayakani ke pisa labha marbiang syabaro ki MDC jongga council klaim da penon kam bakla watang shinayaru mar ngamtip baki ki sneu kumno bat ki hakjing sneu thu jong ki hakano kurukom bagi ong bangi pendan kam bakla hakjing sneu thu jongi barak kum ki MDC ki badan hapok ka ruling ngimtip bakadan ke jinja pisah hapok ka council bat ngi klaim pendan kam bakla ro ya kata ka pisah te hakjing sneu thu ke jonga ka jing kena ke jongki ke dei tangkawe ke jingi dei ba ngi ki MDC ki badan hakani ka ruling manakani hagi por kudep ni don ki scheme ngim dei ban ong bangile pendan kam bakla ka scheme la ban ong kum kinu ki jai scheme ki bangi ai ya ki member ki badan hak ruling kita ki scheme ni ai ngile ya kita habaro ki konsorsi jongki MDC ngile di ki order ki submit ki proposal ki yo ya ki scheme